Shubor nakaslem jong unong san Hima. Jingïalehkai Football FIFA World Cup kabalalong ha United States of America hapding ka Argentina bat ka Cabo Verde kalapin siya mensiam ya barok artali kinong kershan jong tigiri namar ka Jingïalehkai kalong ka bajwat bha namar ka Jingïalehkai thep gol kalong mar kaliang hendai Shwa banwai ka Jingïalehkai ka Argentina kala ban Pynliem ya ka Cabo Verde dalai ko laar. Daga jingjob ka Argentina minta kala rung syak binta ka balai ni ka round of 16 banyak Ïakhun persya ya ka Egypt hak hanyutarik minta ubnai hak por kandai shteng min miet. Haba pai hak Jingïalehkai jong ka binta ka baar ni ka round of 32 ka badai minta ka sngi hak por lai shteng min step Shwa ban kan I usyar ka Argentina kala yok ban thep ningkong ningba Lionel Messi hak por ar bakandai minit. Haba lasdang sa ka kalamiet ka Jingïalehkai kala sedang shongshit namar ka Cabo Verde kala yok ban penpai hagapor san pukhnai minute da kajing thap u deroi dwate. Haba ka Jingïalehkai ka ba khandai pho minute kala kut u referee ulai por biang Jingïalehkai ba day hangne marshus dang biang ka Jingïalehkai ka Argentina kala yok ban thap sa ka we ka kol ha ka khandai pho ar minute lingba u Lisandro Martinez. Shu kirang Jingïalehkai ka Cabo Verde kilo trishtom u Sydney Lopes Gabriel ula yok ban thap kol Haka shispa alai minute kabla penshong shit shu ikinong kershan namar ka Jingïalehkai kala poi ha Jingïakhat hendai Shwa banwai ka Jingïalehkai ka Argentina kala yok ban penpai sakawe ka kol kabalai lingba u dini haka minute kaba shispa khatwe ban job sendan. Haba pai haka we pat ka Jingïalehkai kabla long ta sngi sa jan kabde haka por khat ar shteng senya ka Egypt kala job ya ka Australia daga jingken jat penalty da sauko la ar kol katba ka Jingïalehkai haka por minstep ka Colombia kala job ya ka Ghana da shiko lanan. Katba ka Jingïalehkai na kabinta ka round of 16 kan sedang shibit min miet haka por shpo shteng banyak Ïakhun ka Morocco persya ya ka Canada balashai ka sngi ka santarik menta ubnai haka por ashteng minstep Shwa ban kitni usyar kan Jingïalehkai ka Paraguay persya ya ka France.